ban bali pisang perkat kumne marui ikum ba pidan syakawai kapertai Good evening, sir. Ya ke ong haner sa. Ladai, itu lupa yang story te. Atai teman pe film. Okay ta. Lari, ngamlaban pediang ikajing iyan. Kabanga, ngaban tiat dak sepat. Pecene, kamentoi la dapi ibang yu so ala dapi wat ban kiwi kita nak jung hatu hap kedana yu ko batnya nadu kariam ka bet kadul kadar om idan lawe he ro kilit no ngam ko ban pislam ya pi bat dakan mau waju ya jod ka ksiar kita mah Uf ban, kamantoi ban pesnutu epi. Pilong tek kumutu pong wa berat hasla kan ngam hei ro. Dei banga duk na yeng imei Jing e nga sha ka pertei Ya nga ka dei ban sha nhau men Nga uba duk bom dan jing khen Sim ka ter khong Kam jumpa